Te khublei paralok baroh, te ha mynta ka sngi nga ong ba ngan wanrah noh da u jingshet thymmai ïa phi se hangne mo, ngan peit lada ka long lei i mat lah wan sdang noh da ka business thymmai nyen noh mo. Hooid te bun na pdeng jong ngi ngi tip ba ïa une u la dei ha ka rukom ba bun mo ngi shet, ba shet bad ka doh ne shet bun jait ha ka rukom shet mo, hynrei mynta ka sngi ngan pyneh noh da ka jingshet ba kham phylla. Te ngan pam da une hi ba kham rit namar ba mut ban plan business te mo, ngan shu pam lut ne baroh khoit man re hap byrte mo, barit barit re. Kine kiba la long ban pyndonkam. Te mynta ngan khoh noh ïa une u sniap bane ba na jrong na jrong kumte. Ngan ïeh tang kine ba long jar napoh mo. Te. Te mynne shatei mo ngi la ïa pam sha shawei jaka mynne sha ka fair, te ka i rit palat ngam i long re, ta ka daw mynta ngi la ïa wan hei shane sha ka fair ïing. Te ngi la ïa pam mynne la ïoh da ba heh bha. Te la trei shitom lade ba ïeit nga ne. Anyway. Ine. Swak i. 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 To. Tem na ta sa kane pat. Jaw ka um namar ka um ka shong ne em. Peit. Ine em ne. La wan shape ah. Style. Kaei kaba ngin leh une sa peit shakhmat mo. Oh, don mo kiba kylli ïa nga bym ïahap ka snieh doh, ka snieh khmat, ka mat syntah la saw ka dur. Kumti ter ter namar ba hooid nga tip ïa kane namar nga ruh nga la shem namar ïalade ruh nga pyndonkam tang mo ta ka daw nga tip. Te hooid por ba nga tah nga ruh la saw lut kine ki dur nyen baroh khoit. Te nga leh kumno, nga leit hati ha apps, ka don kein hati help bad customer support hangti, ki batai lut kumno ban, na ka ein ka daw mo ba ka saw ka snieh doh na ka ein ki batai hangti. Te hooid ka main ba nyngkong da nga la kylli da la lap ba dei bad ba tah bun palat. Te hooid phi se ruh sa ïa peit bha lada don kiba tah hangne. Te ïa tah khyndiat khyndiat. Sa peit bha ruh hati ha apps namar la batai lut kumno ban tah ein ein baroh. Sa tah bha. Hooid kawei ruh na ka ein ka daw ba ka kylla long sniew kumti bym ïahap ïa ka, kata ka dawai ruh ka snieh khmat jong ngi namar ka lah ban dei ruh na ka suiñ bneng mo. Te wat nang khuslai, sa ïa leit sa ïa check hangti ha ka apps, la batai lut hangti na dong sha dong. Te hooid kaba kham sngewtynnat hangne namar ki, i shuwa ba kin ai ka dawai mo, ki scan shuwa ïa ka dur khmat ka jong ngi namar ka snieh khmat jong ngi ka dei la ka jong ka jong lut, kam ïahap re baroh khoit, ta ka daw ban ong shu buh nga thied ma nga, kum para ngan ong ngan tah lang, kumti kam ïahap re namar ka snieh khmat ka dei la ka jong ka jong. Te hooid hangne ki leh ruh ïa ka monthly follow up mo, hangne ha man u bnai ki check up, ki phone, ki kylli. Te sa ka diet plan ruh ki ai, ki batai lut hangti, ki ban dih um ban ïu ban bam mo. Te lada phi ïa kwah phi se ruh sa ïa peit ka link la buh hapoh description, nga la pin ruh ha comment mo. Sa ïa apply u code ruh REBA100 ba phin ïoh duna dor ïa kati kane 100. Te mynta hangne ngan thiah um. Te ngan ai kein sa ka mluh. Balei dang dam um mluh? Ban long jem kan. Ban long jem. Ai du te ïa ta. Ajinomoto na eh. Ïa ba kan khoi kan ïa ruh kan sait kumne. Mluh. Ïeh kein kumba 5 minit. La long. Te mynta la don 5 minit mo ba ngi pdiam um mluh ïa une. Te mynta ngin ïa khem noh ïa ka um. Kumti. Khem noh ka um, buh noh ne. Te. Te ka rai ruh ka la khluid, ngan thiah noh ïa ka umphniang. To, mynta namar ma ngi la pdiam ha umluh te mo. Te ym donkam ban ai umluh shuh re hangne. Te mynta ngin ai noh tang u shyrmit hangne khyndiat. Te. Sa ïa u sohmynken powder. Sa ïa une u corn starch. Phi lah ban ai corn starch ne corn flour. Te. Mynta ngan khleh bha hangne jai. Te ka umphniang ruh ka la khluid bha mo, te hangne ngi la ïa thiap shaw la shaw, peit la i bang ha. Sa ïa peit pat da la i ka bang ne em mo. Man. Ne hap beit da la i ne. Hap beit da la i, thiap beit da kawei shuh. Bang ne. Oh, don ba saw, don ba ïong lei. Ka umphniang suda pat mo. Te ka daw ne teng teng ngin bam. Ka dei tang ka experiment ban man bang ne em, ban ïa peit business. Te la i bang mo. Peit mynta ka jingshrain. Hei. Tim da long hangne. Hei. Ei, ta, sawa, shraw, shraw. Kai, kam long. Ni leng khong mo, ba shen khong ni. Hei. Long phi shet khnang tang man leh kumne ka. Ngin bam ruh he. Ngan bam noh. Chkhaw. Bam ni ya. Long kum popor he mti. Ka jingmad long kum popor. Ta tam to ïu ban leh business da kane na la bam popor. Nang juat ne, padi ne. Bom nang ba. Ban shet haduh da ih hap ap ban da long kumne, long brown kumne. Ni bring saw kumne pat ih da. Nta mo. Pat shen ne ang, ha ang. Bo phim nang ga. To wan bam. Na kan ïa mad lang ta. Em don bym pit snep ha nga tra. Oh, la daw ïa. U long kumwei tong. Nga ba sngaid ka bam nim long. Man ram bam bun. U long kumwei. Kumwei jingma. Long kum chips. Alu chips. Potato chips, Uncle Chips. Sia, plain Uncle Chips. Ba? Ka dei tang da ta biar ta khor ta. Pyn-e, kan pyn-e ïa ka sap nong buh. Briew ba mlien ban die. Di snow pat kan handsome. Di handsome hi kumne. Te ka video ruh tang katne hi. Sa ïa ong, i long ne em ban sdang ka business ïa une. Ka jingpeit jong phi sha. Hap leh packing pat ha ka rukom ba biang la. La ban die une, da nang ïa, shu peit shuwa kan i ha ka jingpeit sha mo, i long em. Ha ka jingmad nga sngewkop long. Te tang kumta hi, khublei shibun mo. Sa ïakynduh pat ha kawei ka por. Na ka liang jong nga ban ong ban leh business ha bidi bad kane te ngam shu ïahap re, khamtam ngi ba sngaid mo, ka la bun pniang palat ni. Hynrei la ong kumta re lok i dom. Tam lei lei ma, na ka liang jong nga tam shu ïahap. Tang kumne hi, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video ma.